Uba amazing kurba uday way na kinong election uba tabit bahahaka election hapo soyong constituency. Bat ngila banong baka soyong constituency kadai ka way na ki election ka basyong shit tam hagani ka jala Meghalaya. Namar ka jing tibit jong ni usam larang ba ban kring ikipaj ba syakarensan yalap election bat menta uba amazing kurba ulong ba kila don kibawan terwa tiket MBC yau tang ba uloong ba unom yakun setia yakene ka election MDC. Uba amazing kurba uba lapau bahagia rensan ilap election ha soyong constituency ban menta uba la rungru sekam aklim khasi upla baladon ke sengsang partai ke balawan terwa tiket yau ban yakun ya ka election MDC. Henry new sam larang ba uloong ba ularai ba unom yakun setia namaru kwa banlong tang kum unong hikai yaki pajba kum no banjid ikinong mikmat. Kani ka jing pla jong ba amazing kadai hakabay kadai habay shimenta jong u haka jing ruai ka bala ai karteng na shalong shad haka na ka film haka escape hakabaw ba amazing kurba ulayo ban shat lang bat kinong shimenta hagani ka film rengkat berkitun shop ki puram bat yakani ka film ka ba kan sami mentau benai habiju cinema hall uloong ba kumba ula kular banom ya kun ya ki election ula rai banom tre banya sim ya ka tiket wat ladon ki balawan terwa ya u Henry ulong tang kum unong hikai ya ki paj ba kumno banlong ki bastard banjit yakinong wikmat lah kadai ka MDC ekmle pat kwei haka juga por lapan pau ka jing sngo kemen bola yo ban shat ka jing ruai ka film dahaka escape nabakane kan pensa nam yu haki khon ki ksiu namari kan ka film lawan ringdor shadu sha Bangladesh ong so ba amazing kurba kapapai pacakam election uba amazing uloong ba hadu menta umpat la ban rai la un mi partai ne em ban yalap election namar wat ka UDP kampat la ban penitu ya kertong banyak kun ya election MDC kumban cukde uba amazing hakane ka election apo soyong ula yalap ya kertong jong kaseng UDP uloong ba ukwa ba kipaj ba kin singu thu ba banjid yakinong mikmat namar hakapor election ki pajba ki klet habawan kapisa ong susu ni usam larang ba kuman chupan kan mau ba amazing ulas dang ban yo ka jing itu na ki pajba kadai hadin bola tebit ban kren ban yelap aka election MLA ha soyong constituency hado ba kortong ka UDP ba sensharing do ba ulai bin kersan ulai yo ya ka jingjam ban yo i ba ka jing tibit jong ni usam larang ba ka penlong yi kipaj ba kin i bat kin wan sya ka jingalang habawan ajing kren uba amazing kurba bat haba pej haka tu kapor uba amazing kurba olong kum ukertong omsyo tangkum unong elap namar ka jing tibit jong uban pen pai nya ya ki weipat ki kertong jong ki weipat ki party bat kane kalap kring ya ki pajba ban sngap ya ki jingilap election ke jong u namar ka jing tibit palat jong u ban yelap ya ki election apo soyong constituency